urang ba roklif rabor roy thaba na upala shimyaw la persai kinongrem kibalapun long yu ban ujor da public interest litigation PIL hakmat ka Meghalaya High Court kani kijing ujor PIL kalong hakabai dei barki hukum jingtho ni notification na kitana ba fair ka Sorkar jala bat kamjuru na kibor pnya district ba kibrio ki ba omtre ban shim injek ya da COVID-19 kidei banwanra ni sei kisernot pinsisa bala test negative na kati kijing pang da ka RT-PCR sisien man ka shipho la ni khachausngi ulai thu baka Meghalaya High Court kaledap ajuba bak Sorkar jala kamdei ban penbor ban tes yakitu ki bladep sim injek yada COVID-19 uloong boloi i baki ki baro blayet ikikot kisla ban bisar bha la kita kidei ki balait ne ki badei kita ki notification ba fair na katan ka koi kakhia bat kitna ba fair ban penbor bat bor penya district hakamaya dei kum kajik penchai sik pai ba halor kani ka PIL kaba nga dabu kabala shim bat kabala ai karai hiru da kayeng bisar kabadan burom kejongi ka Meghalaya High Court kai kabala penlong yang ba ngan perkhat bangan perdan bangan pelit jimut halor kani banyak ndu yapi ki parlok ki jonga nakapres fraternity kalong ba hadin ba ngalapit benya ya kajing tho hapo kakot kubor halor lani hakabaya day but ka PIL kaba ngala bu hakmat kaying bisar bodan burom kabadi ka Meghalaya High Court nga imat ba kamdon kajing syai halor wat tang kerteng lani ka team kajong ka PIL ka bangalabu kani kadai kadaw ka ba lapelong yang ban dan bat pi hakan kapor ba ngala banya samlem AA bat pi bat persyairu halor ka PIL ka ba ngalabu hakmat ka Meghalaya High Court ka PIL ka bangalabu hakmat jong ka Meghalaya High Court kalong hadin bangalai i ya ki order ki balapan mi da ki concern trat rikam Sorkar jong ka Sorkar Meghalaya ba ya kitu ki bampat shym kika kila penmi ka order ba kidei ban shym ya kates sistem skusmi badan ru kaptukan itali kita trikam Sorkar kitho ru ba dei ban shym ya kates sistem khasau siru hadin bangalai i ya kini ki baro bat hadin bangalatip ya kini ki baro ngala persang bangan yit ya kikot Islam hakaba ngala banlum bangan yo ya kajing syai la kita ki ba ngiyok ngayok smo kidei kibadei ne kibomdei kidan bat nga bon teli kabadai kanut kabastang kadai ka notification jong SOP kabala pelaj da ke Department of Health and Family Welfare
kabaar kadai ka order kabala penmi daw chief secretary bat kumta terter daw secretary health da ka district administration jong ka East Coast Hills bat jong ka West China Hills bat kumjuru kabala penmi ka order na ka office Tatrikam Sorkar bagi ke personal pada ke administrative reform department. Kini baru ki orders ki keren syai ya ke AKA keba ngalar keren hakmat ba ya gitu kinong song kibang padyo ketika kidei man shym ya ka test shisin shiposni bat danru kibatho shisin khatsosni kabangamut pan ong kalong ba imat kadan kajing penbor da kini kita tekam Sorkar katkum kini ki odar kiba ngaladek ban pulih hadirin kani ngalabu ya ka PIL Hakmat ke Meghalaya High Court Berendro. But ke Meghalaya High Court kala airu ya ka order halor kani ka PIL ka ba ngalabu ngakwa bangan pensyai hang ni iki paiba ya ka jing shisha ba kani lani kini ki order ki ba lapani da kini kita tekam Sorkar ki bang ada keren ne chakma kilong ne em katkum balapani da ke Ministry of Health and Family Welfare jong Sorkar India. Katkum ki kot isla balapani da ke Ministry of Health and Family Welfare jong Sorkar India. Omla ban penbor yanu ban simtika. But omla ban penbor yanu ban sim ya test penba lada dan mano bakwa ban sim ya test kadang karukom hakan karukom di ban sim ya test kabangabot pan ong haba hidang kibaka ban sim ya test ka Sorkar India kaong those persons who are all symptomatic kabamot kidai bandai kibril kibaladan ki symptom kibril kibakumno kaong ba kibadan ke history half history of international travel in last 14 days had come into contact of confirmed cases and who are also the health care workers but who are being hospitalized patients with severe acute respiratory illness or influenza-like illness or severe pneumonia. Kasay kedar ba
Balik ia kates ngidan kam bangin bud ya kajing betah kebadai katkum balapha bangilayo na Sorkar India apo ke Ministry of Health and Family Welfare kilong baro kiba katkum bakidan kotlisla bat katkum ka PIL ka Bangalabu Hakmat ka Meghalaya High Court Badan Burong namar bakandon kajing syai ikipai baro halor kani ka PIL bakadai sepang ka bat ka karai jong kaying bisyar Badan Burong jong ka Meghalaya kala